Hakane ke juk menta. Kat nungut ki badon kata kamen sim sebun, bantrai ya ka kam ka balek se la ban ong ka ba kham bet jabo ya ki jan ki nep bangi phong bat ka ba kham duna ki batrai. Kham tam ngi ki trai jela bat nak pisah ke bami nak kata ka kampan ban le ajing aram ya ki wai pat ki badon hapdeng jong ka jingduna ka yok ka kon kentup ya ki konswet. Kani ko kubor menta ka janmit kadai syapang ka we ke kan hun ka bale se kan long ko kubor ka papenlung mensim banyo I yaki hador ke jingsbun mensim jongki nak ka benta uduk usuk. Kani kade ka kan hun jongki prangut ki dikot jong seng Project Clean Surrounding. Ka kan hun ka blaseng du ba Jefferson Kenjing ban le ai na ka benta ka jing penjakliau ban riau ya ka Mariang bat kani ka kan hun ka le da ka kam om tang macubon da kinia ke jutang. Ha ka balik yalap shikinong chong ban long ki balik khut ya ka saudong sokun. Nadu ka senam arajar khat pra kani ka kunhon kelas sedang ban let khar ki bitor ki babonjat na keleng ki jaka ha kani kanong ba shlong. Kenthop ki tiar jot ki bitor plastik bat ki bitor kiat ki baju berat pathar de ginong di ki bamdon kata ka jing sngau ban penjaklea ka Mariang onda gila songshet khau yang. Kadai hai nong rim ibarat wi daga jing thmu ba Project Clean Surrounding ngin pen khoi chuanga nga pen khoi khani ka surrounding jonga lara phi pen khoi mo phi ka surrounding jong phi kumta ter ka tu ka area tu kala khoi da dep nang ta ka tu ka dong kala khoi daga khoi ka dong ka khoi ka snong lara example hangni ka snong golfing ka khoi so ka snong molai ka khoi kumta phi multiply tin da daily gibri bom don ka income ka babyang tin kini pila ban dia gini ki dry waste materials mo ki bilor kiat ki bilor plastik ki senduk kod tinang tu pat pila ban long generate ke income ki ka nongre mo noi phi mo ba kayang ngani project phi namar blero hapo kod ba long sumari ka perthai mo Genesis 1:28 sumari ka perthai klem ong khile break pathar ni kod isla pi bilor stay nang sa te wing tay klem ong lay break bilor ngi su sumare kani ka kat bangila hi bor barit jongi e ngim dadon ta ki PPE kini kita ngi sulong komni kum bangilong te menta permanent member hangni ngi don prangot volunteers ngi don laingon te kumtai Nalor ka jinglet ta mi kini gibitor na kaleng gisnong gitaw hakane kanong ba shlong ban kambon ka jingmi kani ka kenhon ka julet chimru ikni ki bitor na ki jaka ki bala penlang lupa da ki wei pat ki kenhon ki ba kle kot lupa na keleng kanong ba shlong ya ka ba ki julet chim man la ka sing tho diang jong ka tayo habang asdang ning kong lei bun gibri gipet nga yung tu la bit nga don long yung pet ke jing puli nga kata ka jing puli ngam na skong than nga la dep ye bi na po Bangalore University nga dep ye bidi na po Union Biblical Seminary Pune ta mga family ya ka ni kalan namar semyo tin dep nang ta nga la dep ye diploma po ka disaster management nga la dep ye diploma bot ka rural development te phi kiong yung tu bla dep puli kata-kata pe ule pa dokum te hang ni kam jungi phim dei ban long sarong phim dei ban long jaito bat phim dei ban le ran kani ka don kam da ka calling mo phim tre kani
lara phimdon ka tu ka jingkhot nei ti phinum la menteri kani bat ngakwa man kerpari gi briuro ya ki pajba himon phi yanu ki bale aku mangi kumni sungha ai men sim ki namar umba baro ba bala sakhot ba phinle kani bangile phi kani ka kam ka ba ma uba Jefferson Kenjing hadian bula seng ini ka kenhuan ki bobon ki dekhot ki bola penrong pat ki dikitu ki bala kham kerni ha ka jing dikiat ka bala yarap shibon ki ni dekhot ban lat na ka jing kerni bat ban perlut bon kapor ha kene kakam kabas ngotenat kalong badan na pring jongki lelei menta kilala sendon ban i ekakiat bri ngi hi bun ki baduna nga ri wei ma la ngam ba ka kyat gan ti ban ong ba ai men ta ngi la job no no mar ngala i gi bri hodian ars nem ru gidang ya le hadi post nem ru gidang ur gidang ha ti ka ni pat kalong ka ni ka kam ngi le kalong man pen busy ngi man pen busy ngi khang bangin like na jing di kyat khang bangin like ni ki kita ngi jing milien bos ni mo ka jing kala ngala i ka bala kelab ha pej le John du weu bala kham kalam ha kani kaliang ti nadep nang ta unik ro manta under coverage posi ne manasi ti yai persang pi man ngasi uskan ro la sibna ye manta la like kin tingala i bagadon ga drastic improvement ka jingim ko jongki menswa ngine gendo ngile amno khili penthiet kani ha ngine le kamba kani manta they have the self respect, they have the responsibility tingi kersan wei fi ngi ngimya ben subu komentar kasi nga or nga hap mga ulan ujon gini kita ngimya pe ngi ngi kersan ada subu god forbid wei ni gini or hap yang ha jingdi jingma ngani ngini kersan mangi namar ngi hap support wei namar kani ka jingkerni ka jong ini di tang tu bala don ha ka to hi un song thu ki wei kin song thu ki wei kila ban khin ben genและเสียบนนาพีกินองเป็ดเป็นประคัดบางกิจกรรมกับบากินิกิดคอดจงกับโปรเจกต์ Clean Surrounding เกลี่ยกะลองตั้งบันเป็นขวดยกระเซาดองเสากุนบัดบันกะไมพิซาฮันเรกำลองกุมตาดากะพิซากับบะมีนักกิจกรรมจงกีกินิกิเบรียวกับบันกะจิงสงาวบันเป็นขวดยี่กับมาริยังอมบันชูบนดิกินียกิเดรุกิริวกลุยมันเสียมนามารกะพิซากับบะมีนักบาดีกินิกิเตียร์จัดบัดกิบิตอร์กิเลไอจิงรับกะไลกิลงเยียงกิบาดูนาบากะยอกะกอนนลอร์กะจิงเล็ดอาจิงยารับอีกลองเยียงบดกกะเวกะบ PCN อุลายอบันสักฮีกะเดกะบดังหากันนี่กะตะโยกะบากันนี่กะกันฮวนกะเล็ดเป็นอาจิงยารับกะตายกะกันฮวนจงกะบาลังคาทอลิกกะบะละเต็บคุมกะ Caring Ministryกันนี่กะ Caring Ministry กะบากะจักะตรกรรมจงกะกะดันหากะ Sacred Heart Theological College ชะมอลายหาปอกะจิงยาลัมอุ Father Jude Sebastian วัดอุ Father CM Jos กะเดกะบะเทรนกะบันตากิควรสวดki kena ki bawan ki long yeng baduna kayo kakot bat kito ki papang jam siang hagni kasni ka project Clean Surrounding kalalej ai jingarap du khaw upiat ko pnyang bam uphan bat ki we ki marba Nalor ya ka Caring Ministry kani ka kenhun kala ajing yarap ru da ka pisa ya ka wei ka yingri khun swet akashnong puryang ka belatep kum ka maulanai ki jingim bat ya kani ka pisa lawan shim na kanong ba shlong da ka wei ni kinong khmi jong kani ka yeng upang ya ngoi me try ka de ka por ka de ka jing ai ko try be eat ka ba ki khun ki jom me ko try be eat e junga ka ba ki ai ka de ka jing ai na ka benta ka ki maulanai ka jing children's home ka ba na puryang ka pedang ka de ka jing ai ka kerteng ka jom me jisu ba de ka kerteng ka jom me. Now today, a friend of ours, Bajef, came with his friends and to help us out with some food material.
to be distributed to poor people. And we are very happy that they themselves are not very rich people. They are giving from the little that they have and collecting things and selling them and then collecting money that way and trying to help in this work. It's something so wonderful. So ngiru ngilaban trailang mo barakoit banyarap ki baduk ki batiman ki bapang kumne kamtame ki kinarit ublay unsakir ko yang ibaro kublay shibon. Kau yang tadi jing persiau jong boleh hi apa kau mensim ke jongi kalong kawai ke ba kata ini kalong por bengi I ketu kot kubor hai ketu nong sanyi mana ke ini ketu ndai bagi don gitu ki konswet ki ba shem stom mah nak ai kadau ngimtep hindrai I ba pot kubor ki ben mi kum tu te ngi akran ngin para mengi kum ni ngam te nyele amno mo ngi arab kum no kita ngi lei bla im kam kai ba te toh ngi nyele no kanu ka kam ka ban arab de kita te nadien ka ba mi kot kubor hadu bangi lei ai tingile no kiniru ki kilometer we member kilometer besar ya ngi lanyo tang bangi the ong phniang tingi di kum tu don gis ni nyo spa tengka don gis ni praspa tengka kasong ka tiar bangi yo tingi pelang kita borkhoj tingi pelang kita borkhoj ngilik dia tingi la lik dia tingi sayo ban li ai kita ki segini ki jaka recon sweat ki ba ngitip lemba ki parolong da shisha ki kam jong ne ka kenhon la de ban kershan di ginong song snong gejelab ne snok tilang ru bat ka ne ka kenhon da ka ba kham peduna ru ha ka ba penjabo e ka saudong sokun kumjo la de ru ban kershan da ka sarkar da ka ba ai jingerap iki kumno ban kham penjanai sho ya ka kam jong ne ka kenhon Haga jingsha directly nakaleng ka organization kamdon kanja support nrai lembaga Ministry Environment Forest ka don ka kalat iki bikinda register bat ka Ministry Environment Forest lembaga niki awareness programs biki fund maki kila bikin yo ka jingyarap katukan ni nakaleng ka Ministry Environment Forest. Sikentin nakaleng jonga ngandong ba hoj ki kenhon kum kini klabon ki ba mi henrei ba kini ki kenhon pre kinyo ai kata ka jingjob lani kinyo ban nang yai tur sak sakamat lani ba kinyo ban nang yai peniar ka jing trekam jongki kadon kam bare ka jing kersian jongi pajbai kumnga simet nang lai ba kini ka kenhon ka pun khoj henrei ha tu jaka bla pun khoj ngalai pre ban pun jaklia pre takamut hajaka ki ba kinyo ban itre shoi pre ta ki haban biang tu jaka pre ka bla pun khoj te lada kamdon hi gajing ket clear da kamdon hi gajing kersiu nak liang simet hi kini ki kenhon kan chune be gajing trekam juki tang haki kentot ki baret andai ningi dangi kumbakani ka kenhon ka project clean surrounding de piong ka surrounding tamur kalong i ka di baniar den de kila ban peniar kata gajing trekam juki tang dingi hingi ai gajing kersan jungi bangi ya rap langi ki jaka ki bla khoj nginyai pendek gajing khoj jungi tu ki jaka barki jaka pergi bom khoj pereru benginya ya snok tilang benginya don mentalang barki pere ban pun khoj gitu ki jaka Hadian beladap lom ikini kitiar jot kikot kibitor na keleng kenong bak selong beladap dia pat ikini kitiar kidhot jeng dekan huan tang siteng sngi kelalet pai nok shalayeng Henry Hashua manet pai shalayeng
kem juk let ru ban ai ngo yu trai nong bo nong thau bat ha ka singi ka babot sedang biang ka kam jongki ha ka ne ka jo ko rukom